iroi try te pet kene ini dan shnyu shu te andre ipedan kam de gini kita wai jongi te pet mentapat ila sedang mi kumne UEM la sedang mi pe ila pai kini ke message nga kumne te ila kemen siapa palat hi namar ba u blai ula sedang ban pen kiai I te hooj wal da impat yo ka jing kia ka bajana henry la UE ken ya ka juba bat pet PUE kini ka ayu wat kinyo maru I ong ba umdan shure te henry lang ba kini ka dawai unyo maru lami bat ke klik jong iru ai ngu utrai pet menta la sedang mi kumne te ngala ong hi I ba in ta minot bahana marba mangaling asimpor lagi hadu laisnem te bangan reben kumni gambar pen menta bat hadu menta ngadang penan kambeji te don hi gini pat ki brio ki ba ayu hi don hi gini ki brio ki ba ki klem penan kam shure na marba ki klem hap shu hi re te hen re don pat ki ba hap yai penan kam ting ai ka purom sha ublei te ini ila ta la shisnem yai sha bet hen re don pat ki brio am kani dan pat kani di basen maki shanga ngala shi forward na ha kani ka mobile jong ini ibasa hang ne kan bangan yo ban peni te dan pat kibriu kita tang riu benai kita tang lai benai kila thaj no ken kim kwa shurate ban ayu kim kwa shure ban ta te kumnu ken kin yo e jing khia te han re la da ki yai ta la da ki yai minot te kamon kami be hi mi be namat ki bapun kila mi bat ini ruis ngo komen shibon I dang yai ta be hadu menta te onda larben bahala shai te sapet thu ken da de bandang ta ru de banta te la da de ban I ru pet thu la da uklem hap shu kham le shu te le da e ru te henre la da umpar ben baha la da yu I bu hap hapenan kam ru bat tu powder pen senge jing hap ai te kaya rap shisha hi kani ka umpniang mishnyu te kini ki ba ta kani kumpnyang mishnyu kidon ki ong bakong ni la ta kani kumpnyang mishnyu te umi bahau snyu ta mo hap hap an pen kam bat ka bat u powder pen senge jing hap la ne bat u hena bat u powder yong la ne bat u powder pen senge jing hap te kani kumpnyang yu li ru kaya rap hi tang ba hap ya sha ken te ban ya ka pen mishnyu le tang kam suk u nyu li te namar ban perben yu nyu ka simpor ba handa ban pen kia nyu li pat shisnem la yo hi ke jing khia te ban pen mi nyu ru ta arta yo la mi han reban reben man dap pat boro ko ke klik kan simpor kan pe ini ila ta man tala shisnem ini im dan nyu re ngaba yong klik ka sngo wet de ta ka khmut changa tamba to blen pen khia no hi nga te ini I yai ta bat I dap ru da ka jing kemen te han re ki don pat ki ba shu kwa ban shu khia no man ta ten khia she ken tingi ai ki dawai penja nyuli ngi ai ki hena ka sabon sa ikmat ka babes ka dawai pangmat ka dawai jakta tambada shimi ka dawai jakta o ka dawai pangmat hap shimlang ba ka dawai jakta te u shampoo ru u bes dan chemical shure bangala ai bon ki khamban te ka ngatil ding penen kam betang ka shampoo te dan pat ki bom yo lar penen kam tang ka shampoo te ki sa chwa dang tu ka sabon ba at photing ka ban pen kho ye kalati ki pen baha pat da uni u shampoo te ka bes baha kini ki dawai ki bangi ngi pen mi hi nang ne te kini ki ba bom long ra ban ta hena ba ka khli jong ki kam long pi penen kam da u jing di ka pnyang nyu le bat ka snat ba ka shampoo ti balong pat ban ta hena te ka shong ka mon chok pi dak pi kwa penen kam bat u jing di ru un kam kloi te da phim penen kam ru ka sa ha pi te nga tengah penen kam lut hi boro khot bat nga yu I nga kam yo jubab kloi ki belawan kendu I nga mar khmat ki yu I dala ko jong ka khmat te kini bom penen kam hena te u jing di phia penen kam ba hi kam tam ki shin rang te le ran man ta hena bu ulong rong saw kum to te nga ai ka purom sho blei ba ini ila long kumni namar imdan shnyu re la nang dap ka klik ka jong I te ka purom bar khot nga ai ru show blei te ro itrai